Kajingai bat kajinget ba kajong blay u Jesu Krist sepi hagring ke step. Ya jingpuson na tien kajong blay. Ginya pulen aga shiti ke ba arj kinong Korinth. Kalanong ke besan ke dekat ke bekatsan. Bat ulai yap ru na ke benta baro. Bakita ki ba kinom syu haladehi. Henry hauta uban na ke benta jungki. Ulai yap barulami ban. Kani kalong kabor jong ka jingyap ka jong Krist halor jong ka ding pana. Ka Bible ka ong u Jesu Krist ulawan long beriw siya kani ka purthay barulayap halor jong ka ding pana. But ka way na ka jingmi na ka jingyap ka jong Jesu Krist halor jong ka ding pana. Kaday ba unthiet yanga badyapi unsius pa yanga badyapi daga dorba kasnam. Berhadian ba ula sius pa yangi daga dorba kasnam halor jong geding pana. Kajing kami lenti ka jong ublay. Kalong bangin syu na kabenta yaladi. Henry bangin na kabenta jong uta ublat hit yangi daga dor kabarem. Kador kaba dan manu hagani ka peslap letay kibala bantiet kabalong ken lingba kasnam kaba khoj kaba kentang kaba klem jing thok bria tidena ka daw ri ka sngi ka menta dongin pusan ye ka kentien kabala bu hangni kata kalong haba Jesu Krist ulayap na ka benta jongi ulayap khnang babaro ngin yo ban na ka benta jong kajingkali kalong hatu ngila shisha na na ka benta jong uta ubelayap na ka benta jongi lani ngidang na ka benta kajing sobha jong do bat kajing sobha jong ni ka perthai larang ngidang na ka benta kajing sobha jong ni ka do bat jong ka ni ka perthai bat kajing pen ko ongo yau syaitan ha kajing kabamot bangyam parshim lapdiang ya ka ba ukris wa ya balo keding pena lani ngilayele persha yauta bala pelai do ingi na kajing long merau tian re ha kini ka step ka bambenta ka ngit scam kumba ka tien ka jong blay ka pen kan mau ingi ukris wa yap na ka benta jongi kani kade ka jing ka ba kraw hadu kata ka ba dan manu bala pan pau ya ka jing kumba ukris ula pan pau ya ka jing na ka benta jongi namaru la pelat ingi na ka jing yap ba bom chukut ula pelat ingi na ka jing long marau ka jong syaitan ula pelat ingi na ka jing syate syakom ula pelat ingi na ka nu ka jing du jing kerman dai na ka daw ka ka basa bat ka ba ubleu khmi lenti kata kalong bangin na ka benta jongu bangin ya hagini ka slaperthai lengkat bat ka jingmut ban pen sobha be yauta ubala IT na ka benta jongi man yauta ubala shwa yangi kalong ka basuk pan IT shauta ubala IT shwa yangi kalong ka basukau tenat bat ka bang deiru ya ka bangin le hoi nyemla bat siu keliang kumba utra ua siu na ka benta jongi Henry kendiat ka bangila ban le kalong bangin IT ya ka jing ka jongi shau blay tinga khot yang gilang baro hagani ka sngi tungin pentamai ka jimut juperkhat kan IT ka jing ka jongi shau new bal IT na ka benta jongi bat ngangit scam ba tang bakan pen skobha ya blay Henry ka jingkar khu ka jong blay ru kan tu ni kong hagamen sim ka jongi bat kum juru hagamet ka jingmut jing perkat tito ai baka bor ka jinga ka jong blay kan long hangi way pi way bangin la ban le kata blay ka jing sok unong rengkat bat pia ka sngi barwat nom klen blay u da shisha ya pi kumba pilong amen.